Te kane ka dei ka girls hostel, sa kine par khoit. Peit kane ka ummi. Ni quarter jong i miss jong i. Ni quarter jong nga ne. Ba sah nga tu kamra jong nga. Ne ka chapel ka bang shu leit jingseng miet miet sa. Haba ki kwah ban wan class ni em wan. Ka best wa ka jingsiew ka ir ka duna kam da rem re. Kine ni ngi decorate ni kine ta an ni. Kane auditorium ngi pynlut di pho pho. Ïa wan, ïa wan. Tip top ha peit. Ni kane ka hall baroh kawei phi lah ban sah ni. Phi lah poi ïa jrong sa. Tada! Kaba nga la ngiah ban peit ngan kynmaw ïa kane tang ngiah shisha. Te la phi kwah ban leh kam na jingseng ne i sa wan ma peit. Me to help you? No. Okay, do it yourself. Ni kamra jong nga ni sha. Peit sha kamra. Hello, hi, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta peit lada phim lah ban guess. Nga pyni ïa phi. International Girls Hostel funded by UGC, New Delhi, 2016. Ha? Tang ran nia UCC. Mynta ba la ïoh kti lut khynnah, tang la ïoh rung kai shane sha girls hostel, hynrei tang ngim ju ïoh. Mynta ba nga sah shane, ba nga dang sah hostel shane ruh ym ju ïoh ban rung. Te mynta te rung khan shane. Mynta shu wan kai shane shi bahaïing. Mati kumno ong kumno ma trei sha shane. Ma trei sha bad i di ba trei nangne hi. Te mynta ïa khot ïa shane ban ïa bam ïa khana ïa shet bam khana shane sha UCC. Te khot ïa baroh khoit kiba trei jong i bad family. Te nga sa ïoh ban pyni ïa phi ne shakhmat khyndiat khynsoit ma. Te nga sa batai ruh khyndiat khynsoit shaphang kane ka UCC. Ha. Te peit. Te kane ka dei ka girls hostel sa kine par khoit. Peit kane ka ummi mynta ba ka dang dap um ma, peit ka dei ka dam to dien. Te kane ka long kane ka girls hostel baroh khoit peit la don mynta basketball court la don ei mynta. Te kane ka girls hostel ka long beit under one roof ma. Kim ju ïoh ruh ban mih namar peit ka dei ka chapel ka don hangtei. Hi darling. Ya. Ya. Te kane ka girls hostel hangne. Da dei por long class. Te kim girls hostel long strict. Ka don ka la ker kynroh lut. Te kim ju ïoh ruh ban mih pathar ei. Ka warden ruh ki biang, ki er ki biang. Te to nga sa pyni shuh shuh ïa phi, nga sa batai shuh shuh ma. Ngan la kai shuh kine tok. Hei don swing. Basketball court. Mynta ba bym long hi tam la kai mynta la pynbha. Hostel ïa utai. TR Das Hostel. Hai kine ki nongïalehkai. Hai Jan. Kane ba la kwah i plat mynne, naduh mynno. Te tang la pyni bad kane ka sngat kawei. Hai Jan. Say hi. Ki hostel ki bun ma, bariar ki don, ba phi thymmai. Priscilla Hostel. Chalo. Te ka dispensary ka don hangne. Dispensary. Kane ka quarter jong i warden. Te hostel bun, hostel ma. Ki bun ma. Girls Eldora Hostel. Kata dei ka main gate ban mih. Ar tylli ki don. Kawei shatai. Te la dei ki class, English classroom, ki arts classroom. Ngan sa pyni phi. Ka heh bha kane. Kane ka ban leit sha madan football. Ngan sa ïalam ïa phi, leit da ka bike namar ka heh pat thai kjat. Nurse quarter, nurse sah ne. Mynta te nga shane hap rung beit, hap ei beit namar ba nga shane ambulance. Jong kane ka hostel, jong kane ka UCC, jong ka college. Te nurse sah hangne nga shu wan. Te nga shu kit ïa khynnah, ïa ba pang khynnah kynthei kine nga shu kit. Te rung shane shapoh. Kan ma ka por mynta. Mynta trei don shane, part time job, ïa trei beit spah ne cash kynta. Ai rong ti slok slok, mynta ki la jah. Te nga shu trei nga te paralok jong nga, Sanbor. Sanbor. Eish, te kiba dei na UCC girls. Sa ïa comment mo, hei hei phi ïa sah. Ki kyrteng kiba bun hangne. Ei, ei, hep wat lem to. Nai wei na strong pat na. Ya, mara. Run. Ap la wanrah bol shibit ha, sa lehkai bol ha. Em. Um te hadien. Te ban leit khwai dohkha, leit tong dohkha, leit dung dohkha, ki dei phang te hadien. La pyni phi. Te katei ka kyrteng ka Esther Hostel. Te ki hostel iba bun ma ma. Ngan pyni phi kyrteng baroh khoit te kiti ba wan shane. Kiba la sah shane. Ai comment ïa hostel ïa phi sah. Ma katba dang ngan pyni phi. Te kane kawei ka Ruth International Hostel tang la pyni mynne phi. Ruth International Hostel, te katei hostel ïa te kyrteng la klet. Katei ka Jok Jot Jo Chebot Hostel ni la ïa kylla kyrteng dei shuwa ki niam shuwa. Mynta ki don dei kiwei kyrteng. Mo hap ma. Te ïa ngan mih shabar tang ngan mih shabar ma. Ngan shim na ka bike. Pok te dei ka jaka bam. Ka mess ne jaka shet. Salo. Ngim tan ngi shet hangne. Te nga sa batai phi da phi kwah wan shane phi lah ban wan nga sa batai. Nga set sha ka bike hangne. Shang sha ka jat. Kane te ka dei shadien la kane. Quarter suda. Te ban leit sha basketball court. Te quarter shane itynnad itynnad. Ka dei ka por syntiew. Te em. Look. Ni quarter jong ngi, mess jong ngi. Quarter ba sah nga mynshuwa ka dei kati kein. Ar snem nga sah mynshuwa te. Tu ba ïong biang tu, tu kamra jong nga. Ngam sa pyni posta. Hadien ki quarter ki long kumne kein. Hi. Te ngam sa nadien quarter jong nga ruh ka don tu quarter te nga sah. Te peit nga shi li tong doh, shi li shong lieng. Te ka Bethel. Kine shong lieng la lep jngi, la lep ka football, la lep don lut. Da la rngat um ne, don ir kane ka Thames ta. Te nga shu pynap doh nga da shong ïing da shong por steam to. Shi jan ïing shi pynap doh thli doh mukur hangte. Nga sa shong quarter shi bit lawan shi wan sei beit mukur ba heh ba heh ïoh. Umbrella. Te kine quarter suda. Cho. Te ne quarter jong i. Te ka quarter i tu klet. Te quarter jong i hangte. Shalom. Te lamkai ne wai na. Ong nga bakla mynne nga ong kaba ïong leh ki la dap ai rong leh mi thiu shuh. Te ne phi quarter jong nga ne. Ba sah nga tu kamra jong nga. Hangtu ïing sah te ka kamra te ka jingkhang ïit. Te ba sah. Kane ar snem nga im hangne. Ar snem marwei rong sah. Ym ju don briew ruh kine ym ju don briew don tang ka, kane. Hat kane tyngkhat. Te kynjah ha da sah. Nga sah ba san bor tang ba dam don ma i dei shnong. Sah marwei kynjah te kynjah ba shane. Ki bym nud ban sah marwei te shane te. Ngan jingkynjah dum ngan. Sha. Kine la mynshuwa ka dei ka classroom mynta la ka la hostel. Kin ai kyrteng ïong man peit mo ha. Mynta ka la kata ka la ai kyrteng ka New Hall Hostel. Te ka dei ka office jong ngi ruh mynshuwa ba nga bat kum president jong ka SRC. President jong ka college shi baroh nga bat ne. Na mynta ar snem nga bat. Te shang shi pynïaid kine function ei shane mar kan shi pynïaid. Ngi check nga la ïalam kai ruh sha Kolkata ruh. Ki office bearer. Te kane peit ngi don kine NSS office, sport department, gymnasium, beauty parlour, ngi don kine baroh kan. SRC, SM office ka dei jong ka chapel. SRC te ka dei jong ka college baroh kawei kein. Te office jong nga mynshuwa hangne. Sho. Tash, tash. Tash kyndong ruh. Yn gate. Te. Sho. Ngi lam kai te ka chapel khyndiat na. Pynïaid kane te basketball court. Leh hap lah, kai te lah. Mynta bym don khynnah shuh kynjah ruh. Ani shi sngai ma shane. Ki nongïalehkai hangne te shu dap beit. Ta shu la wai class lehkai. Class during class hours te kim ju shah ra. Te peit ki da decoration man ha kane ki don Christmas celebration man ka snem shi don jingseng. Te kato kin ban leit sha girls hostel ni ei. Nangtei ruh. Te kane ki NCC office to. Kane dei English classroom, o Khasi classroom sha na bakla. Kane ka chapel kaba nga shu leit jingseng miet miet sha. Smat ka leit jingseng sha ta, man la ka miet. Hadien to la sdang poi ki fourth semester la sdang jaituh. Mynta la hap kren ruh. Nga la ïoh kren ruh hangne. Baroh Ki hap shim ita. Hai decoration tu na. Senti tu na. Shane ta mar ba ngi ïa khleh, ne ki don lut baroh jong ngi North East, nabar international ki don lut, te ka kren ki long beit da ka English aïu beit kein. Da ka phareng beit hap ïa seng seng eh. Kam shang la ïa kren ruh ne. Ni shu ïa ni ki. Oh, kane English classroom dang kren ne nga bakla. Mynshuwa kein, mynta te ngam tip ruh. Environment eh ruh shu pynlong hangne. Te ka arts block. Office kane, nga sa pyni sha phi shakhmat. Boys hostel ki don shatei jong ngi. Ka don hangthir kawei, hangne kawei. Ni shu ïa. Christmas. Hihi. La weng lut, don i shu khynnah la leit lut ta ka. Kane. Reverend JJM Nichols Roy Memorial Chapel, funded by Church of Scotland, 1977. Kine te na por phareng te ma, ta ka da ki funded ki phareng suda. Mostly wan hane hap dih, sa dih shane, sa dih hatu shibet la. Lap kai sa. Arts academic block. Jong ngi te ki dei shatei, science block ki don la ka jong shatei. Ta ka da ngim sha la biang 1 kilometer tharai. Mar boys hostel ka don shatei nyngkong shi snem nga sah hostel. Nangtei pyrkhat biang kjat ma uli class sha jngai ba sha ruh shatei. Sha jan madan football. Ta ka da. Ban leit class sha bun jai tu. Te ki por sha dang ïa pep class ang i kulmar. Te nga tang ba pep kulmar. Kam smart ni class. Ni classroom pa ki don brep brep skuin skuin. Long kumne. Te nga kynmaw ini classroom ini te nga leit shong por ba dang leh. Dang leh ei to ka Vestige mo. Ni ki briew ki nabar ki wan nga ruh nga leit shong meeting ngan ha Vestige. Pyrkhat ki por la kumne ha. Ina dih atu na. Te nga sa pyni phi shatei mynta ka football ground ka don shatei bad ka indoor stadium ka don shatei. Nga sa pyni phi baroh khoit mynta sngi ma. Te ka boys hostel ki don shatei peit nga pyni phi ha shiliang um te ka um te hostel ni. Nga sa leit phi, nga sa leit pyni shibet. Ka Mawlyndep ka don shatei. Ne ka um suda kine. Um suda. Kane ka main girls hostel, oh, ka gate ma. Ini nangne. Te katu ba ngi wan ngi mynta ma ring video nga dei shatei. Kane. Kane dei ka old map. Naduh mynshuwa. Mynta la pher ri. Hei ka NCC. NCC kaba best wa shane. NCC, NSS. Shane ka don lut. Ka biang lut dong sdang. Ki dang wan shane em ban ong ban improve ïa lade. Halor ka social jong phi ban long socialize ban long phin don no ban phi kam kine kine mynta ka biang lut hangne. Ki wan hangne ka best lut. Para ki dei briew ba smart, briew ba sngewtynnat ban leh i kam tang ban improve ïa lade ka jingim ïa lade ma. This is the best place. Nga sa batai phi kine sa shibet. Okay, kane kan main. Science and Commerce Block, Botanical Garden, Football Field, NCC Training Ground. Ka don shatei NCC Training Ground. Ki dang shu dep shna nang mynno hi. Auditorium, Indoor Stadium, Herbal Garden, Agro Base Farm, sai ka don shatei. Te ngin ïa leit sha football ground. Oh, ngin leit sha indoor stadium. Eh, hap la. Dih sha ne la. Ïa ka main canteen. Ki la long ka restaurant hi. Da dei por aïu ta full briew ne. Ngi shu shong beit hangne. Ka jaka class jong ngi science block shaduh shatei. Nga sa pyni phi. La hap la. Acha, ngin leit sha shane. Rung Botanical Garden sha kane dei Botanical Garden. Ïa hap rung shane hapoh la. Rung shane ha park. Hane hane hap. Kine jingshisha ki dei guest house kine artylli. Tangba la bun ba sah namar ki ju dap kata, la sah ki staff ki nurse ki. Wan rung shane wan. Hane sha bun dohkha ba hane, mynta ban issue. Tyrkhong te, ka dohkha ngi te jong bun te. Flop. Um sa na plun da ka dohkha sa. Tena ba. Haba ki kwah ban wan class ni em wan. Ka best wa ka jingsiew ka ir ka duna kam da rem re. Ka best wa, na phi sah hostel ruh kam da rem re. Por jong nga mynshuwa te ka dang kham aïu hi por first year nga lut kumba shi lak shi one year. Second year, third year ka la kham duna khyndiat. Long kata bad bai hostel, bad bai mess, bad bai eh kin shi lak. Shi lak, shi lak tam ta, shi lak khyndiat, ta tam eh. Te da phi kwah ban phah ïa ki khun ki ïa jong phi lane phi ba ïa peit khynnah samla ban leit class wan wan shane best ba ka jaka. Ha ka liang ka education, ha ka liang ka sports, ha ka liang everything hangne phin don ka don lut. All in one. Ka best pat ne ka best pat. Ki subject ruh naduh ki kane ka paw ba, geography ka paw ba, English ka paw ba. Te mynta kine i khynnah lei ki la kiew bha na ki liang science ruh nga i ki don top list beit man la ki man la snem. Chemistry, mathematics, physics, chemistry khamtam botany, biology nga i beit. Te lada phi kwah sa wan shem snem ka dang don ka por. Tang, kato dei ka tang. To ban siat bom. Ban siat bom kato. Ki kun tu jrong. Kun tu jrong. Ha, chah ini ami nam ta ne. Ini botanical garden. So this is the, oh, la ja la la. He wan sini wan wan di sana pendap sa. Ani bom don shuti shuti da sa jan sa jan da. Tis tas. Te kane ka jaka lehkai. Kine quarter jong sir chemistry jong ngi. Sir Ashish. Quarter jong principal. Bas ba quarter principal da. Principal da ma. Te kine quarter jong ki da ni ki ba. Kine staff ni. Te kane ka jaka lehkai. Te ngan batai khyndiat sa kane ka spang wan hap ana. Sa kane ka jaka shini ma. Te lada phi ïa kwah ban ïa wan sah, ban ïa leh camping, ban ïa pynlong function shini phi lah ma ban leh. Lada phi don wedding don ei phi lah ban leh. Te ke phin donkam tang ban phin thoh da ka shithi ei sha principal. Te phin hap pan permission ei nangne kin sa. Namar ka jaka sah ka ei ruh ym bakla ki la shna, ym sa leit ïalam nga. Jaka sah ka ei ki la shna te. Kine ki bynta hi kin shah ban sah ka jaka shet ki don shithi. Wan hap wan, wan na. Te tama ban ong ban sah camping i barit bariam dei kein ban ong shi group ne i barit tang wei ar ngut lai ngut saw ngut. Long da ka lungta kein da ka jingïaseng ne na ka no ka no ma. Mostly na ka jingïaseng shi wan bha nangne. Pynlong retreat ne, pynlong jinglehkai ne, tang shi sngi ne phi sah, shi miet ne, ar miet ne, katba phi ki shah. Te ki shit pynlong te. Te auditorium. Shit lehkai indoor stadium, shit lehkai kane, da madan football. Phi hap pan la ka jong ka jong ki dor. Ka duna pat ka dor shini. Te ka jaka sah ka don sha te shadi nang sap ngai phi shit ma. Te ngan pyni shaphang phi khyndiat ka sah shaphang kane ka jaka. Te peit ka um sa kane te ka um. Ngan sa leit shibit nangto, ban leit sha madan football. Te ngan sa shu ïa shortcut nangne namar ki la pynkhuid mynta. Re to surok mynne kaba canteen kaba kane ïa nang te kumto leit sha te. Kane ka building ne kane de ka science block. Kaba nga shu leit class man ka sngi. La dep ar period wan sha, la dep saw period wan sha hostel leit bam ja leit ei. Kaba thait ba kaba jingjrong ka lynti ïa. Shi slem class ei beit. Wan hap wan wan hap wan. Kane ka swing jaka lehkai. Te ki quarter ki bun bah shini. Quarter suda. Oh, la ai kyrteng ïa katai Christian Christopher Singh. Okay, nice. Okay, ka la pher phi naduh 2020 tama ami nangne. Naduh 2020. Kane ka batch nga dei batch 2017 ne nga join. Te ki paralok jong nga ba leit class lang, ba ei lang. Lada phi i kane sa comment ma. Also for you guys from my friends from Arunachal, Mizoram, Tripura, Manipur, Nagaland, from all over the Northeast state especially, and also from outside the country like Myanmar, South Africa. I have friends from there also. You guys, I still remember you guys if you watch this video, you've seen this vlog. I remember you guys. It reminds me of those days, man. I miss those days. Really miss those days. I remember those times when I arranged, when we did all this function regarding the freshers meet, partying social here. We used to decorate all this place. Gosh, those were the best times, best days ever, man. I wish I could go back those times. Hap lah, lehkai khyndew re, hap, hap. Hey, ngai lam rat shibit. Te nga kynmaw phi sia. Ma. Bun mynshuwa nga kine nga shu decorate ïa kine. Ni decorate ïa kine ta an ni. Kane auditorium ngi pynlut ïa phew phew hajar. Sitiar sitar ngi decorate mynta ka partying social. Ngi kiti ba wan thymmai kum ka freshers meet. Te kiti ba la leit ma partying social. Te ngi pat flop ba ngi pat ngim ïoh partying social mar ka wan na covid. First covid ngi ïoh ma ngi. Kam ïoh partying social haduh mynta. So miss ba. Kine ki jaka kiba, eish, kan ma sah phi. Sngewtynnat palat. Indoor stadium. Nga shu la kai football. Wah. Ai na, ka badminton ni. Hep, wan, wan, wan. Come. Chal, ngan ring shapoh kane kan sah. Ni la ïa sei jan. La ïa sei nep. Ban khynnah shi tama. No. Ai kane shi ïa pynlong program hangne kan. Jam session shi pynlong hangne. Te shi bam ruh hangne hi. Bara khana, shi leh bara khana. Ai ka jaka sah ka don shatei, chal hangne leit ka shatei. Ai ka jaka sah phi la shna. Ai. Ïa ba phi man. Ïa wan, ïa wan. Tip top ha peit. Ni kane ka hall baroh kawei phi lah ban sah hangne. Te da kynthei ne shynrang ne. Phi lah ban kiar. Hep, hep, di rei tu la dum nyan. Wan, wan. Kai badminton sumut kine niat tang. Shalom. Kawang. Hai. Oi. Ha, jop ngi. Hanai bing, ne hanai. Nai. Ani kine ki tennis board la shu bret shi kyndong peit. Kine ïa pynïoh ma kine. Por nga long SRC ma nga pan u MLA. I mean por nga long president ma nga pan u MLA, jingshah u kular ban ai ar tylli. Ai tang kawei pat. Te artificial turf ruh nga pan, mana mynta ka madan basketball ban siang. Kular ban ai, khum ai pan. Mamau. Te, ne le. Chang, ne sa shuba. Te kane ka dei ka indoor stadium, oh, ka auditorium. Ne shapoh ki don ki class, kamra class jong kito ki subject kito ba shet jingshet kito. Don shapoh, te toilet air ki don shane peit phi wan sah. Khuid ba best ba. Jaka shet katu katu, katu ka um i no la don tu. Te kwah tong na Barapani ruh na dam ruh tu. Chal hap chal. Am ta te la ïa. Ta te la ïa shna bha, khuid bha, rim shwa te ka long open beit. Jaboh. Te kin place tang la don briew eh. Wow, come on, noh beit, noh beit. Oh, yeah. Come. Oh, skai kine ki shna mynta top um trai. Na bun hi. Ne principal mynta te best ma. Akan thymmai lut. Shalom. Te science block ki quarter don shane. Oh, kamra la kane. Ma trai shna kamra sum, kamra toilet eh. Goi, girls toilet. Ndur eh, ma trai kan dei ka kamra sum. Eh, jaboh ïa na, oh, sma. Look. Department of BSc Home Science. Home Science don tu dei poh. Tu ba shet jingshet. Okay. Don mi ni tnat la namar ki light sra ki la te light sra kine ki dieng baroh baroh. Wah, shisha. Ïa, ku tu hajrong. Come on, come on, come on. You can do it. You can do it, bro. Oh, no satar no gai ngina. Kumto to, peit bha, ïuh bha. What? Oh, stream la. Strong no gai ngina. Yo. Ïoh poi hajrong sa. Taran. Oh, ni trim no ina. Te phi lang not, lang not rei bun hiar. Le ra na madi la. Oh, come on, ski ski or. Te tani ïa na shteken, leit na te science block, wat madan football. Bad ka NCC playground. Mde playground, training ground la. Come. Eh, bu tu. Am na? Messy shoes. That is messy shoes. Someone threw the messy shoes. You should take and carry home because it's messy shoes. You like Ronaldo or Messi? Two. No man, you have to choose only one. I know you like Messi, don't lie. No, Messi. Su! Te apa yang ni kita? Ha, ha, chona. Chona to. Te mynshuwa kine ki lain lieh te mynta te la ai lagi wei la ai da ka machine trai ne te. Re mynshuwa kine ki lain lieh nga ai nga. Nga bad u Sanbor. Ngi share trei ne ki khynnah na wan class ai ngi trei kine. Ngim ju lehrain. Namar ba ngi sngewthuh ba ngi donkam pisa. Te ngi trei shi kynta 100 tyngka te ma. Te ka um sa mynta ba ka um ka dei maximum level mynta. Te ka daw peit. Nga sa pyni phi lang te ka la long kum ka neck. Man leit ka la long ka ryndang te. Man leit sha madan football, te madan football. Dap te ka um beit itynnad bha. Ka bseiñ ruh ka bun ha. Mynta te tip shuh peit kite ki nongpynap doh. Kite bali bali pynap doh sa kite. Kane ka science block kaba ngi hap wan man ka sngi kaba nga la ngiah wan peit ngan kynmaw ïa kane te nga ngiah shisha. Man kynmaw ïa kite shatei te nga sngewtynnat, kynmaw ïa kane te no. Namar I don't want to remember this science block. I don't want to remember this building, man. I hate this. I hate study. But I want job. Science, Commerce, Economic Block, Department of Botany, Physics, Zoology, Chemistry, Mathematics and Commerce Stream. Te nga shim ïa ka physics. Nga shim ïa ka physics ani nga dang nga ra shu kwah beit tang wan dep na kane. Nga ishra nga. Ishra in peit kane ta. Tamam. Tamam, sngewtynnat. Kamra classroom sa te sirong. Physics. Te top floor. Cha. Ni mare am da. Come on. Come on, fast man. Kumno poi chong ai hoi. Klai. Klai. Yo. Yo. Insha kane la ka ding suda tam la pom lut. Por ba jong ngi hi pom. Kumno ngi wan tuh ding por. Mynmiet por tlang. Nga ba sanbor shiteng miet shim na kali chlang man, nubang. Ha, sio. Shim ding, ma thang ding, khriat miet. Kane ki ong kata ka. The neck bones of the football field. So come on guys, I'll show you around. Phi, phi, phi. Tynnat ha. La phi kwah ban leh kam na jingseng ne isai wan ma. But the view, tynnat ma. Ka um at the maximum level beit ka um ta. At the maximum beit. Ka dam the full. Kiba syier ki syier phi ne. Mar peit ne da ka um, tu da ka um. Hi. Tem sang she ka khwai doh ne la ïoh doh kan teli shon ne. Sa, peit hap um. Ka wang ïa ïa. Hei, tynnat ham. Te ka Mawlyndep, te ka shnong Mawlyndep te te. Shnong Mawlyndep te te. Hostel sir ba bun ba hostel sir shini ta. Te kane ka jylliew ne pleng namar ba ka long kumtu em ka ïa. Kane ka juk ka long kumtu. Te shi la kai football hangte. Hangne. Shatei hadien, hangte hadien khamtam shi la kai. Ym dei hangte, un hangte, hangte shi la kai football ba ngi. Te cha, chendur sa tak tak. Te ïa paralok itynnat am. Te madan football jong ngi sa te. Jong UCC. Shalom. Te la wan sa ki dos. So guys, anyone miss this place? You guys from UCC, who pass from this college, do you miss this ground? I do, man. I really miss this ground. Yeah. This is the tree where we used to rest because this is the only place where we can hide from the sun. Te kane ka jaka paidbah kaba ngi shu ïaleh kai football, ngi shu ïa ri dieng namar ba ka dei kata kane ka jaka ba shit. Tama ban lait na ka jingshit namar shane te shit bha por lyiur. Te wei la thait. La hangtai la, pynji phi la. Ïa leit shatai sa. Stai. Ne la thait tama da. Pynshongshit la shongshit. Shu kwah wad te ka abandoned house. Come, climb, climb up. Kane ka jaka ba ngi shu cheer. Te peit. Woo! The view is just awesome. Ho ho, guys, dekho na, guys, dekho na. Ïa Mawlyndep. To ka surok kaba phin da leit sha Mawmaram na Bhoi. Ni sisi ka ïaid te ka kumne kiew te lum. Ka op, ka op, ka op, ka op, ka op, ka ïaid shatei. Kynjah surok tangba ka best, ka rit, ka rit. Tangba ka bha surok mynta te. La dep shna. Tangba ngam tip shuh mynta te namar shna construction ni te. Tang katno katno sniew. Kane ma shi la kai football ba ngi hangne hapoh. Mar ka phlang. Te ki nongpynap doh i. I so kynmaw i por sha shong lieng shane ta. Wow. Sha shi li thi dos iar sha Mawlyndep. Ani por ta ni stan plat phi. Te chief TNSS shi li pynkhuid bha ki thaiñ te. Namar dep than shatei shatei. Shi pynkhuid ma. Eish. Ïa, la kai sha ka NCC, ka NCC ma ka lum se dien. NCC training ground. Nga te nga pat para nga dei NCC ngam shah shane te nga pat ïoh training namar ki ka dei hadien ba nga la pass. Ki pynlong kine ki shna shane ki wan bad ki shipai ki. Ki shna. Te para jong nga te ïoh ne te ba khadduh para khadduh. Mar ma i pule shane. Sa hostel shane para lai snem te i la ïoh training namar ma i dei NCC. NCC cadets. So chol nga ruh nga pat poi ngin ïa leit peit mynta ka long kumno ma. Ka dei hangne nga bakla. Te mynshuwa kane ka NCC shane, oh, best lah ma. Lada phi smat hi ban leh kine NCC ki NSS hangne em, phin ïoh hi ban leit kai pyrthei, shang pyrthei. Nga tang na ka NCC nga la poi sha Gwalior, rock climbing, nga la kiew ki lum ki ei, ki riat ki ram. Lyngba ka NCC nga la poi sha Orissa ka ocean. Ba nga ïaid lyngba kane ka beach, nga hap ïaid kjat kumba shi taïew. Ïaid kjat ïa ka shyiap beit. Sngewtynnat. I ki dkar, i ki dohkha, i best palat ka life. Shane best palat, phin ïoh lut. Ïoh jingmyntoi hi nangto ruh phin thep kam thep ei ruh ïoh jingmyntoi. NCC, khamtam NCC hi. Te NSS. Te ki don sa kiwei ruh, ki lyngba ki football, ki basketball, hangne ruh phi ïoh shang pyrthei bha nangne. Te kane ka training ground jong NCC. Training area. Ta, ku lyntu, ku lyntu jrong di. Ku. Ku ïaid, ïaid tu hatai. Khlem pat pynkhuid phi. Ne te la hap long palit na na. Hai ko long palit ong. Hai ko long palit na, ko long chipai na. I want to look like a football. You want to look like a football player or you want to be a football player? You want to be like a Messi? Wow, wow. Neymar. Mreh, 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 mreh. Jump, jump, jump na jrong. Jump, jump, jump. Come on, come on. You can do it, man. Jump, jump, jump. Ku, ku na jrong, ku na jrong. Nga sa pynbat ma di. Ku, ku. Ha, ku jrong. Ku, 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 climb up, climb up. Yes. Oh. Bat na da. So, come on, come on, climb, climb. Can you do it? Yes, do like that. Yes, come on, come on. Come on. Come on. La, so la, la. Okay, go down. Do you want me to help you? No. Okay, do it yourself. Oh. Long palit sha sha tu noi. Oh, let's go. Run. Ha, come on, come on. Oh, no, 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 not that side. This side will only. That side is too bushy. Go, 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 go. I'll hold you. Go, go, go. I can do it. No, no, no. You can do it. I know, but I have to hold you. Peit hangne don ka thlu hangne hap jump da kane. We have to jump, but you cannot do it. Peit an um, the other side, the other side. Yeah. It's water. Kine ba hap ban jump. Te kane ruh peit hap kiew. Ni. Kane sa kiew. Ham, aren't you tired? I am so tired. I want to go now. Let's go. Run, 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 run. Em busain na. Mara, busain, mara. Ngin ïoh ban lehkai skoi shuwa te ngan sa leit shatei ma. Lai phone lehkai skoi, lai bun, lai wan lut. Te ngan ym ring rest te. Ar bun bym kwah ïa pyni dur te thait hi. Ma. Kane ngan shu kwah pyni phi tang shaphang ka UCC hi. Phin ta sngi ïa bun hangne ïa la family dan hangne ïa bam khana shane, bam khana Christmas. Te itu i kynum ti bang trei ïong sha i tama celebrate i khon i ai treat ïa ngi baroh khoit. Ñiah sa kyrwiang. Shuh, shuh. Hai. Nga thait shong kai shuwa. Ngi la kai skoi na shaphang. Mo. Mo chawduh. Ngi la sa pyni sha hap boys hostel eh. Sha khmat. Te ha kine ba ngi lehkai ba ngi ei te nga sa peit bun bym ïa kwah pyni dur te ma. Lei. Te ïa respect hi. Ki bun kiba lehraiñ, ki bun kiba lehraiñ. Kiba lehraiñ bha. Kiba lehraiñ mo. Hi, welcome guys to this YouTube channel. Life with RD. Ngi shu da kai basketball shit puk. Te mynta nga lap dum. Asa ka mynta nga leit shooting sha shatei tok. Pyni phi nia sha boys hostel ïa. Tang khyndiat ngan ïa pyni ma. Nga shit palat nong shuh. Peit mynta nga don ne. Don swimming pool. Por jong nga mynshuwa. Nga shu pynkhuid lade ki thi. Te nga shu pyndap cement lade, shu ïaleh cement lade bad u instructor shu don na Shillong. Te hostel boys ngi sha te. Sha ïoh jingïohi bad kata ka jylliew 9 phut, la 6 phut sha shane. Te leit shapoh. Kane ka dei Wyndham Hostel, boys hostel. Te ka chapel, te ka office kine. Te ka sat bus. Cha, guys, swimming pool. Kane ka swimming pool. Nga sa tang pynkhuid lade kine. Shu lade. Ba nong pynkhuid u duna, tang ba nong wan jngi ta ni ma sndap um ta ni i ma. Slap ha. Mynta kine ta lade kine tiles papei papei bun ba la pei em. Haduh mynta ruh kim ïaleh hangne ba sa bad ba ka jylliew em. Nga nang jngi nangne kan. Na kane nga snang ki jngi ki jnat ba hikai. Te shane jylliew hapdeng. Kane ka don kumba 10 phut, 9 phut na kano na tip. Shatei 6 phut eh. 5, 6 phut ka don shatei shaneng. Shane bakla nga 9 phut ne, 10 phut ne. Tai. Ta, itna em kata. Ngan ai da ka wide angle ta. Chal ngan leit kai sha boys hostel. Sa te. Ni ai tok. Ne da ka boys hostel, international hostel. Chal ngan leit shatei. Hynda ka um sa shane shi tong doh sa kine bro. Chalo, chalo. Kane ka dei ka hostel view nga la klet ïa ka ama. Lucy. Kane ka Doctor Seward Hostel, Memorial Hostel. Boys. Te hostel jong nga. Kane ka dei ka hostel jong ngi, Doctor Taylor, kine jong ka science, jong khynnah science ki shong ne. Te, katei ruh kawei ka, la klet la kyrteng la. Te chale. Ani ngam sa shuwa sa hangtei jrong. Second, first year sa hangtei. Second year sa hapoh, final year na pdeng. Bas la kynmaw por shuwa. Ïa rung kai na hostel la jong, kamra la jong ma. Ki khang tang ma chi rung. Shu. U sha shiteng sa amra shini kynja. Shu don ksu, don ksu. Bale toilet ni toilet ani new. Ni kamra jong hangne shuwa. Peit shuwa kamra la jong. Oh, khang tala. Nah. Ish, first year, first semester sa hangne. Hai ka view, i pang em. Hiu. Ta ai da ka wide angle. Ish, i bang. Te green tea Mawlyndep i ti bri. Te ki wan trei shini sha college ïa sha Mawlyndep. Ka long ka shortcut nangne tang ba long kim shar kin rung pat. Rung kulmar. Hei, te na. Oh, shit, shit. Ïa, leh noh. Nang ni orki eh nang tas. Chikang shi pynlong jingseng shuwa kane. Man la ka Friday janmiet. Hello. Ki jaka la kai badminton jong ngi. Ai janmiet janmiet hangne peit. Ai shi ma ki por barim. Kini la shong lieng la dep. Ïa la jngi lut nga dam mam ju ïa kynjing ra. Kane kawei ka hostel nga la klet kyrteng ka, nga la klet RCC. RCC. RCC building. RCC hostel. Okay. Chalo. So guys, any one of you from UCC, comment down, okay? From which hostel you're staying, or maybe rent, or maybe quarter, any one of you. So I remember all of you guys, man, my friends from Nagaland, Arunachal, everywhere from all over the state, Northeast state. Okay, chalo, let's go. Let's go to the main gate, ïa, ngin leit sha gate kaba khmat dama, shan don khmat. Kane ka mess jong ngi. Ka don sa kawei ka hostel. Sha te shaneng. Sha te sha jrong ma. Ki ong ka High Hall hostel. Kiba sah sha ki briew ba khlaiñ ma. Shu ïaid ki steps kano kano spah sha ngi la. Kine ki school ki. Chalo. Kane ka main gate jong ngi. Ngi rung UCC. ATM walo. Chal, ngi leit na sha ta. Te ngan sa pynkut hi video shaphang. Ngan shu leit tok te paralok, kynduh paralok tok. Te mynta la wan phai shane sha girls hostel, wan hap. Ngan ïa bam ja, ban ïa pyndep na ki program jong ka shane, tang ngan pyni ra ma, shapoh ngan ïa leit ïa leit ïa. Mar bun beler. Wen hanar nga. Te kane ka video kan dei beit shaphang ka UCC, kata nga pyni ma, ba ngi wan class, ba nga wan class shane mynshuwa la snem, te nga la pyni phi around. Sngewthuh nga kyrmen ba phi la itynnad ïa kane ka video, te ki jaka ba nga pyni, te mynta ka la dum, te ïa pynkut noh hi. Te nga kyrmen ïa kito kiba kwah ban phah class ki khun shane, peit nga la pyni ïa phi ka jaka, nga la batai history Lumala. Te lada phi kwah ban wad jingtip shuh shuh sa wad ha internet mo, ka la don ka website jong UCC hi, sa pule lade nangto. Te ka best bha ka jaka shane te, tang ki shynrang ki kham lait lain khyndiat, kynthei te best palat under one roof peit. Wat la ki shynrang ruh kim dei ba lait lain ruh kata ta, tangba lada phi dei u briew ba smart ban pule kot, phi dei u briew ba smart ka sports, kane te ka best palat. This is the best. So chalo ngin sa ïakynduh pat sa kawei ka video, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba la shait peit ki video jong nga, kiba la subscribe mo. To nang ïa subscribe, to nang ïa peit, to nang ïa share, to nang ïa kyrshan shuh shuh mo, khnang ban ïa kiew, ïa kiew mo, ïa kiew lang. Te ta, ngin sa ïakynduh pat sa kawei ka video.